So ni ai ngoi ublei kani ke si ni wan wan na nang drong ko na nang drong ko ni si ngoi ublei kani ke jingking ke beron hang ne ha umot hawa umot ne ni ke jingking kalong ban lek sha nang drong ban piu sha nang drong tela ding pe ni ke jingking ni ismat ni ke jingking amar ni ke jingking kala islam bah te leng ba ni ke jingking ya ke ba mo ki foreigner ki la shna ni ke jingking nang ba kini gibri ba sa sini ke jaka ba kin yo banjat enti khamtam ha kapor slap ne ha ga ganun kapor haboro ha kipor namar ba kini ka wa ni ka kham he mo ta ga daw ta ki shna ni ka jingking kalong ka jingkur khu ya kini ka khamtam ya kini ki bru hanung jrong namar ba kini ka jikarep education ka jika ta ka pensuk ya ki ba kin lek kin wan leng ba kini ka jingking wat apdeng kini ka wa ka bodon ru an re ki ka pensuk ya ki ba kin lek na kini ka jaka bar kalong kum ju ya kini ka jim junga jong ki ba utra jisu ulwan chini ka berthai kalong ba ulayap ajong jong ni phna mo kalong kum ga jingpon jingke haga bingin yo biang sesin pat ga jingde jonga jpi bat ublei namar ba nagadaw jong pop ong ga fin ga jumlei lapan ya khlat yang ai phi daga jingbom hok jonga jpi lapan ya khlat yang ai phi na ublei ga tin jumlei kong isia san khunda ga keren ya gata bagi skor jumlei oi kimlong ki balangkot ban yo sngo yang ai phi lemne ga kti ga jong trai kamlong ga balangkot ban kar khu yang ai phi henry ha khot ba ar kong ba nagadaw jong ga pop mo kemudian sa ke jim jangan speak ke bahar pateng tinggi laduk nak ke jingker khu jung blei kat bah du blei umyo sngo shu ya ke jing duai jangan speak bengi duai ngi kerpat nam ta ke jin kam jingi henry ainu yu blei ba da ke jingyap jung utra gisque sajrong jung di phna ni le yo biang ya ke ge bengi laduk la long kum pun jingking ya ke jingde jangan speak bat ublei kum ni ke kumba pio i ke jingking ke yarap i ke brusini kumta ke jingyap jung jisu hajrong jing ni jong ke ding phna ulwan chin ke berthai bat uliyap hajrong jing di phna ka yarap yang ai phi haga bangin yo yang sesin pat ya jingde junga pi bat ublei ba daga jing permi snam jung jisu hajrong jung de phna lasat igi pop junga pi ngilawan yang sha kata ga jingde ka bankong gani ga jingde ka ba ngilado no na kper eden namar nadu kper eden ubriu hi ulado eta ga jingde kala kut kata ga jingde ubriu bat ublei handai daga jingwan ujisu shigani ga berthai ulayap ajong jing phna ula fanmi ga snam ilayo biang ya ga jingde sechin pat laringi phai shotra jusques laringi pediang ya jusques ga do anu daga jim junga pi bat on site ngai pi daga snam ga jungu bat inlo ru gi khon gi jong blei bat kan long ku pon jingking nin kita ga jingde junga pi kan peteng biang daga jing yap ujisu daga snam jung jisu lap peteng biang ya ka ga mamanga ma pi ga bangil du kata ga daga jingde junga pi shimet bat blei nak kata kata nak kuat tu pi ba kejingyap jung tua jisu jong jung ni pna kalong ke ba kotor pala kalong ke ba jeli pala ha ka ba laringi phai sila ga jong jim idon hafdang ga jing sha te sha ko ma ka pop hanrei habngi phai sha ga ding pna iyo I ga don ga jing ma kadon ga jing khot sesin pat ka ba ngin don biang ya ga jing dei bat ublei na kata ka daw kadon ga kentien ga ba kinong yalap ki sajong ki ong ba Christianity, it's not about religion, it's all about relationship. Mo kajim kristan kam dei e yakinyam kirkom re ka dei ga jingde junga pi shimet bat ublei leng ba ga snam jung utrai Jesus Christ na kata daw ainu ublei namar ba ublei ru lolong kum ga jingking ban punyo biang ya ka jingde junga jung pi bat ublei ba ga snam jung gileyo biang ga jingde na kata daw ngakwa banoi pi ga sngi lara pimpar pediang utrai Jesus Christ pediang no ha ga sngi pediang no ahni kesini namar ba kapor kala biang ngai pi kamde chu ngai pi bengin boteng namar bangim tip lanu tra jisu sunwan no ban rong no yang ngai pi tang kita ke bedon ga jingdei batu ke ban yo man lei kata ga jaka ke bol rep bin kre na kata ga rang wakwa banoi pi compare ru kan no pi duai pi kerpat phai shublei re tu tip ikene lada pimpat don ga jingdei kata ga jingduai junga ju pi kalong tang hasuny ublei no mio sngawi kata andai la ngila don ga jide bat ublei da ka bagi pediang ni utra Jesus ka do non ha bagi duai namar bagi logi khon ga jong blei ublei uyo sngaw namar ka tin ga jong blei ko ba kat ki bala pediang ni utra Jesus ki logi khon ga jong blei ha bagi logi khon ga jong blei
ya ka ega mengipan ublei uyok singau namar bangi lak don biang ya taga jingdei jonga jongpi bat ublei don sibon ba kibru ki badwai ki bakhot karpat hari mo ki ong bo ublei uyok singau pe yo si ba kadai shisha ba ublei uyok singau namar ba naga daw jong pop let's say utra gisu pat don naga chin jongpi let's say pi pat yo ega jima ega snam jong tra giswes naga taga daw ngakwa pano pi yit yelede pe yelede yo let's say pi pat don taga jingdei bat utra giswes bandon ega jingdei bat ujisu kalong daga papi pidiangi u hadok no jongpi bo on site ega pop jongpi daga snam jong pon pon khoi bat bagata ga jingdei kan peteng biang naru ta khiman bal ada pipan ni ke ublei uyok singau namar ba pila long kita gi phone gi jong ublei ublen go khu